Haus nem baladap ngilala ban pen pau perthei halor ka khubor ya ka Jingbun ki Khyrdop krong khajna ha Shillong ka Surokbah National Highway Hariboi District ka bot sakiba East Khas Hills badhado Hajante Hills ya ka baki don ki blayang bean ban krong pisa syaka ba palat bot hado baki don ki bla syak khang tala hakibor Penyat District bad ban don ru ka hukum nakaliang ko office ka Deputy Commissioner ke East Khas Hills bad ka jingkhang ni ki katu ka ni ki Khyrdop Hariboi henrei ki bapaw ka por baka kenhon u Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar upini khubor ki ba donru ya ka jingu jon na ka kenhon seng jungi trai bat ki nong nya trok ki de ki Khyrdop ki bla penyang da ka Khas Hills Autonomous District Council KHADC ka Hajante Hills Autonomous District Council JHADC ka Tnat Forest ki hima ba per henrei tang ha kini ki kindiat sngi nakaliang u Shillong Mail wala yoban pedang ki kot ki badai ki jingtho naka office ng National Highway Authority of India Project Implementation Unit Shillong kabla tho shaki Deputy Commissioner jong East Khas Hills Hariboi District haka pratarik uno pra arajar arpulai hakani ka city kan hai kalakdo halor ka jingpenyang ki Khyrdop ki badai na Tnat Pulit ka Tnat Forest Jong ka Autonomous District Council haka Shillong Bypass Project Highway kabaki claim de yo ya ka jingbet kabaki layat latru ya ka state support agreement jong ka project highway kabla soi hapdeng ka sarkar Meghalaya bat ka Ministry of Road Transport and Highway jong ka sarkar India kabaka clause 2.1 g kala krenshai ba unnum sha ya kanu ka agency ni ki rishimet ban penyang Khyrdop aki Surokbah lain no tanglada don ka emergency national security ne ka law and order dak pakdo lingba ka te ka clause kana hai kala kerpat iki DC ban wengno yakini ki Khyrdop namar ki wanra ika jingdhang kali bat ka penthut iki nonglet nong wan badru ka penjat ya ka surok hakite ki jaka ki badon ki Khyrdop hakani ka city kana hai kala kdawru iki Khyrdop ki badon na Shillong bypass haka shibenta jong ka National Highway Saupho bat National Highway Saupusau nakahen ripoway 0.5 kilometer jong ka National Highway Saupho bat kalai pusau 0.5% kilometer jong ka National Highway Saupusau haka jala Meghalaya pat airu iki kerteng jong ki Khyrdop ki bakentup ya laitli ki checkpost ki badai jong ka Tnat Pulit ka badana umroi PIC Hariboi District hamarung kedeng police station bada ding paso police station na East Khas Hills artli jong ka KHADC ki bakawai ka de halor ka non tribal check gate bat kawai ka animal and husbandry bat kawai ka de jong ka Tnat Forest hakawai kaliang layo jingte badangsyan na kakatsaw trik urumpang arajar arpsaw DC ka Ribhoi arpet upadai ulalum jingelang yaw SP ka Ribhoi secretary ka executive committee jong ka KHADC bad yaw divisional forest officer ka East Khas Hills bad Ribhoi territorial division Shillong banyakren halor kani kamat baru ban betha ki ban khangno sisendan yakini ki Khyrdop warakani ka city kan hai ka klem kdaw ki badon pat Hakiwi district hendai nakaliang Shillong Mail ublayo ban ringdor yaki Khyrdop ki bayang West Hajante Hills hakle tershi bat pramer kawai na ki video kabayo ring lalaban i ka jingyang ka gypsy ya khapot mi mentudu bat kle tershi kabadana West Hajante Hills kawai ka dei jong ka JHADC bat ka donru ka dur kabayo ban shanus nam bladap kabaya dei ba ka Khyrdop kabadana pramer kabapenyat da ka police traffic cell kabaki yang ban pet ki kot kisla hendrei ki jumi ki jingkeno ba omtang ka jingpet kot hendai ka donru ka jingkrong pisa yakaba lala banyo i bo weu briu ba klempong uniform udangmut ban shim jingshim na ka ktiu nong but trok kaba umikop satya kindei ki kot kali menta ka jingkali kami balai ka Tnat Pulit kabadai ka babat ka an kambut ya ka kot yasoi lani ka MOU bat ban bo ya ki checkpost klem ka jingyo jingbet na kan hai bat ki ki kam jong ka bakale hakite ki checkpost bat katnungot ki briu ka bo bat mano bakmi hato dondo officer ne lakmi bet te ki constable